khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Adelbert Nongrum, u MLA ka North Shillong Constituency, ha ka janmiet jong ka sngi Palei, u la wan ban ai ka jingkyrshan ïa ka jingïakhih ki samla pule ban dawa hiar shuki noh ïa u Myntri ka tnat pule puthi ka sorkar India hadien ba la lait tuh ki jingkylli NEET. Kane ka jingïakhih ka dei kaba la pynlong da ka Hynñiewtrep Youth Council ha Khyndailad, Shillong, kum shi bynta ban kyrshan lang ïa ki samla pule kiba la ïakhih ha nongbah Delhi. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Adelbert u la pynpaw ka jingkyrshan ïa ka jingïakhih ba la pynlong da ki samla pule ha Jantar Mantar, Delhi. Lah ban kdew ba hadien ba la lait tuh ïa ki kot jingkylli eksamin NEET, ki samla pule ki la pynlong ka jingïakhih ha kylleng ka ri India. Bad ka jingïakhih kaba heh ka dei ha Jantar Mantar, New Delhi, ha kaba ki la dawa ruh ba u Myntri ka tnat pule puthi ka sorkar pdeng uba dei ban hiar shuki mardor nalor ka jingdawa ban wanrah jingkylla ha ka rukom treikam ka tnat pule puthi jong ka ri baroh kawei. U Bah Adelbert u la ong, nga wan hangne ym tang kum u MLA, hynrei nga wan kum u riew paidbah ba don ka jingkitkhlieh ïa ka jinglong jingman, khamtam ïa ka mat kaba ktah ïa ka lawei jong ki khun samla jong ngi. Namar shisien ba ngim don shuh ha ka jingshaniah, hangno ngin don jingkyrmen. Kane ka por ym dei tang kum u MLA, hynrei khamtam moreover nga wan ha kane ka por kum concerned citizen. Nga don ka jingkitkhlieh na ka bynta ïa ki jinglong jingman, khamtam ïa ki issue ba ktah ïa ka lawei jong ki khun samla ka jong ngi. Namar shisien ngim don shuh ka jingshaniah, hangno pat ngin kyrmen. Nga wan ha kane ka por ban pynpaw ïa ka jingcondemn jong nga, jingpynrem ïa ka jingdon kti, khamtam kita kiba don kti hapoh ka leakage ka jinglait tuh jong kita ki papers mo, kiba dei hapoh ka NEET exam. Nga sngew ba ki briew kiba don kti ïa kane ka kam, they are all should be fixed responsible. Kata dei kawei, kaba ar ruh ka long ban pynrem khamtam ïa ka atrocity jong ka police kaba tang ki youth kam lah ban handle. Kane ka pynpaw ba kim long fit ban ju pom ha ban pynrem na ka bynta ka jingbymlah ban teh lakam. Khamtam lei kan leit sha kata ka lynti ban agitate through a democratic way. Mo, lyngba ka lynti jong synshar khadar. Shisha ka dei kaba ngi hap ban dawa, ngi hap ban ïaid. Ba wan hangne ba dei kaba nga kwah ban stand with them mo. Ban pyni ba ngi don kata ka jing, ngi don ryngkat bad ki ha kane ka jingïakhih jong ki kaba dawa, kaba long, kaba shong hok shong nia.